Ka topik kabalabu akan kapor haka awareness program ki kentai ki bapen pau ya ka jinglong riu belai da ka bale bha. Ban ai jing hikai ban ya keren ya kene ka phang baga jing sang kentai ka bu. Ka don kam shwa ya nga bat ya pi. Ban tip ka ei ka kentai. Kadon kam yangi bantip yapi bantip ki ei kita ki kentai. Namar lada syuong ki kentai kasup batai ya jingmut jongka. Tongin ya sengap kindiat ki ei kine ki kentai. Ngitip ya ka kentai ka beningkong la syim keliang na ka ingkrung usinrang ka em. Lashim yaka na u Adam bantau berpenlong yaka kum ka breu. Kum ta ka ktin ublay ka ong baka kentai ka day pat ban penhopo yu shinrang pim day ban sengoram. Ngan keren bagi ka jing shisha trik. Ka ktin jong ublay ka ong baka kentai ka day ban penhopo yu shinrang ban kongo yalau tunga. Bat utungaru ude ban buram pat ia ka wala ka dai ka bahapo. Kata ka dai ka jing batai ka ktin jong belai. Bat laju ongru bakane ka kentai lana kine ki kentai. Kilong ki batelat ka bor. Ngatrai pi daladeru habala pila keren syem mensim. Don kilong kemi ki bela keren du mensim keren Sengau syok mensim ki balaong ngi kasibor kasiboy. Dayam tena kata kadang pi sengau tu ila de bakadai kata ka breu ngi dai kita ki breu ki badan sibor siboy. Kaba usinrang utam hadu khat waisya ya pi ki kentai. Teng da ongkom ta sengau dai sengau rem dai. Pim dai ban sengau rem kom bangala ong tengah keren ba igi jing sisa. Usinrang manga mangi kisinrang kibidan hangneng yetam khatway kabamut lada khain lang khat arngut ki kentai ke rengkat berkabor usinrang pingai sibuk menta lada khat arngut ki kentai kin yakit khaw tharai usinrang dangla ban kit yau tau khaw bakit ki khat arngut ada ula aru utau lada ramha nong suara dai syu ubanai shani Hendrai kene perka keren ya ka bor jingmut jing perkat. Dah, kumbangala ong mendai ban sengorem. Ngan ya ka ei ka badai. Hendrai sengap ha. Hapedang ka jing telat. Hapedang ka jing sengau batang sibut sibor. Pidai ban sengau tu tang kawai. Kaba ubelai pat. Ula pen kop pen pong. Hapi ki bakam telot bor lada yenu jor berurang ba ya ka ei ka bad kor dotam hapi ki kentai ubelai ula penkup da kata ka kerteng ka bakor dol hadu kata-kata ka kerteng ka bom juyap ka kerteng ka badon ya ka dor berkabas ngau hitam ka kerteng ka badan buram ka kerteng ka bajeliu ki jingmat ka baki kentai kin kup kin pong hadien baki ladon khon ya kano ka breu ka badang samla kat badang samla ngi khot ni em da ka kerteng ka kong kumta ka kong deng ka kong na hadien baki ladon khon Pila syak pengerteng, pila syak ai certificate da ka wei pat ka kerteng ka kemi uta ka kemi kum kata ka dai ne em. Namar balai la syak pengerteng. Ka bemut kata ka dai ka kerteng ka ba pikup aga jing em ka ba kordor ka ba jeliu hadu kata-kata. Ka dai ka kerteng mai. Kani ke kerteng mai em ngamtip la pilamut dur ne em yala je haba pikup ye kene ke kerteng kan no ka jing jeliu jongka kan no ka jing sngau hun sngau thiang ka jing sngau it
kebadan hakane kekerteng. Ubriu ubalale apalan. Ubriu ubam ju pensngo bahaya kikimi kikpa meno. Ngan ainuksa. Lada pidan uwe ni kikun. Ubalale pensngo si pensaja ya pikum kikimi. Pisngo si Henry yakum utau briu hakapor bodang dan klan la le kat bala ban pen kelam la bon ngimi ki ktien lai projaj wat hadu baki kimi ki ong dau yap rungim snau tomet namar butu kun jonga ukun jongki udan ya kata do not ke bam kongo ya kata dau ula pen sngusi ula pen jau umat ya pi Henry ngan ong ya pi tang kawai Lada kum utau briu uba pi bila isi barok sikata na pedeng barok kikun daya ba isi tam bat hakapor kabakadu un sitam lada un sitam un tia hospital pindon hakajing tia jong lada utau briu hakata ka klimat ke jingpang galaban yu upai bat ukla bamut Bat un lach dan shikentin daga baong mei bait map no se iki kam ki bangale hato mei pindang ma pi panem ka donot pajem ubriu ukun bala isi tam na baro kikun lada pin ngau ya kum kata ka donot ka ba pila julong mau meno ka kela katakan kedai kekerteng mei ke bapikup hakujingnya ngamdai ke kini ngayu i ke banga kalong kan no tam lele bapi pi dai ki kimi pi amat dala de pi sngu thu bhate ke e ke jing e je ki khon nga ngam padan khon ngadang nang tang kum no ban i je mai bat kum no khendet khensat ngan i je ki khon men para pi ke belayadan ki khon la jong Hilai tip bah ke ai kejing ye ki kon. Gajudan ni em kejing keren. Lau yong lengkat usok pedok kan no ujong lajong tu ujong lajong. Namar ba pi ye tu kon om da ka ba pi pet ye ka dur jong u. Da pi pet ye ka mensim ka ba bhabriu ikon lajong. Kata kan hakane ka kerteng kari kejing snau i kejing i Kari kejing isnai, kari kejing ma, kari kejing lebha, kari kejing ngauret. Ya ubreu ukun ubala isi tamna barok. Henry, ya utau kun shisin kesengi jau umat paj ke donot. Dang ha ke benai ke bedang syudab dang kine kipor lai sau benai ngadon hang tai hospital. Wei ni kibahing jongi uta ubateng teng kikimi kibahing jongi kibadai kikimi berkat na du ba udang sedang banhe hadu bakal sywa ba unyap umpat pensngo bahaya kikimi kikpashi sinru ndawan haying tangkaya berngam tangka berset kumta kami ketma namar bobo ajau she ndrei kapor kabak hadu ka kenta ka ba unyap Uta ukun ngaruk ngadan lang hang ta nama ngadai para bat u arkmi pan maap nangi yang ba deng maap no kibanga penskusi nga mario sngowi kita kentien ak pedeng jing tiapang jong u kadonut jong akalung walang amdei ka kemi ngamdei ukpa ngadei tang kasnam ka basipara Henry ikimi jong u ibe yo sngaw ye kata kentien ilayang batang kawai aba utau kun uang kato por ngala pens ngusi ye pimai kala don kapor ba pichu jau umat baik mental ada long map no yang awang kala dei kapor kabakadu ikimi kai kabakile kabanengkong ye ke umat ketoi kum ka kini sngo hun sat ban kun ungkla bamot bat ho ai kun ngalama hai shu blayo kini
katakan hagane ka kerteng kentai ka bakin sekup ya ka kerteng mei ka re kana ka jing ngau ka jing le bha ka jing isen ai ka jing kloi ban ma am tep kilong kmi ki kloi am ban ma mdai tangi ki khon wat yo pa ki khon ro men nen ngi dangi songkai ha ka wei gedukan ngia keren pararang ba Ong iwe ni kirang ba san po arsnem nga ngalawan pet yingkor ar pulai sin tarai. Tengok ong ani yong wa kadang kendiat. Kadang bun ke banget senang pet biang. Mentai imtresyo ban le chi ying ki khon ni sa be yingkor. Ngi syong kai hang menen ko ba san ngut. Tang nga marwei bedang sama saw na ki kai ki dei ki brio ki belatan company. Baka yingkur kelatan lot yaki tenaga tak tahu ngiyap ler hendra yakum kita haru ngalap bakilong kni jongi ki kloi emban ma oh don ulong kpa ula pet ula buat tenglang lapen sosat yaki yang ngesem wan haying kemi map no yang ngan kela pemut namar bakane ka kerteng kemi ka don lang ka jing isen ai bar ka jing map tok pa ngalaman Dayam tang shumap sibit damit dawan uni jauh she dia nang tu lapar ngem berngembang dalakut kejing berngem labe biang singkur arta yau kala pamut biang pa maaf biang nak kata kadau kain ke drama ke jerong ngamar ngalalap berhaying jungi don drama kini jonga ke be pet yingkur kendet aka sisnam tang khatsan arpau hi kadau hadu bementai sa be haying impa syu ban lek namar bangiru ngilas ngule rai ong syong shwa henrei kata kadai kabakar rilang tekenem sakawei ke bentang nam kwa ban keren jerong ha tekene ka kerteng jong pi be pikom kam kot tang kata ke jelim kani ka kentin mai kani ka kentin ka kerteng mai ka baki kentai kikom ka don ru ya kata ka jing yai sha slembha ka don ya kata ka jinglong ka ba yai sha slem namar balai ngam julap ba kano kalong kmi lane ka kentai habala pet ulok lane utunga namar ba utunga uthaj ban besai ki khon uphet no ngam julap pat bakalong kemi kan phet lam ne don ne sine kilong kemi da phet utunga phet lam no yela di I khon swet I ki khon judanem la da utunga uphet no ka bumur kane ka kemi ka kanthai ka babat ya kata kertang ka haban ya ksa ya ka lom ya ka wa iban trot ya ka ding ka mau ban kersan ban penbiang haying mo kata ngamdai banga keren da ka ai ka banga ngasu keren tang da ka jingmut ngamat halaying kum ukhon ubam dan kepana du dangret yanga syaban sakha satang sau benai riu benai kepo ngam yo ikpa na kata kadau habang ayat halenti kan riu snem nga itu yalai jong ipa barkan riu snem kat bangaya halenti ngalata ngayu iyo nono sinrang bapala ngamudur deitai ni pa jonga nadu kata kajing mudur kepala dekis pasnem kam syamdai namar ndala yo I ine pa jonga sedemap kadangau hagaret kunta terte henrei lada ulong gumno pat pidep ukpa tu ukpahi ukpa pat ukloi emban penno benum aja yanga benum aja ki khun jongki ka kemi ka shed demit ka trei mensngi ka syayu slap ka syayu ka sngi ya kita melaban lan mangalaong I mei jongi ka por badang ret mangi aksiden kali ka bakayit lai teli na ka met jongi kedong adien bangila sumar andala sumar pidep hadin lai benai namar bakayit akamet jung ikam khoi akapor ba ihaban lej belano tang kapor bompat dai dadai ki kun rius pa dagi snam hatya namar bom don yau tau tungau ban pej ban jungo ban pendap iki ngesam ar benai ap tang bersunang ki hab ban turut igading gamau ai ngu yo belai
bayi ong mentah ye jing tre sitom jonga baro lasiu keliang ki khon lapan kemen di ki khon ai ngu yo blai baka yeng asam ka bangi don lai ngut si para ki chinrang suda ngi don hagata ka bau blai utep bat ngi don hagata ka baka jing ngi em kat kum ka jing kwa jing mai na kata ka dau ladang ilamat ayeng em ngi sngutu ba ka ai ka kemi toh kata pinlap bakane ka bri kane ka kentai ka bangaong ka don ye ka jinglong ba yasha ka ba blai ula thau kan mau ye ka esta ka long ka bri ka ba yasha adu kata kata bat aden pat de nda kila nut ban kren ye ka jing shisha ki kentai ki long ki ba khendo letep ka thrai phi long kentai ngam tep ye perkan em ngateng yu i kamta andala bitar ki kentai pat wan dan la yo i yo to ba itam ru ambet la isi nadu ka donut wat tang i full stop yo aja ka shu yo to brio na ye ka to ka brio kadai am gumta ngalap bekalong gumta to kata ngini keren ngini sakut angta na markas ms ta haden bakala bitar ko ongom no yus em ahashiras ngadai ke tengah jong pi lada pimle kumta lada pimut ban le kumta ye kejat ben riu jonga penyap yang aru salayu ko ang ka kenkut kum ka kentai kata ka dena ketin jong blai mendai bang syukran sta kumbala ong she khamat ki kentai ki kham tulot bor urang ba uchinrang uklan chposha henrai ha pedeng ka jing tulot kini ki kentai ki dan pat ya ka wei ka jinglong ka ba urang ba umdan ngi ki chinrang hang ne ngi medon pi dan balai lada syukran ye kata pi don ye ke jing yamba kanungut na pedeng jing pi kilong kemi bahi yamba sngu danda dei da keren kato ke jing yamba kam dei re ka ba pi ong ong ade ka bri ba yamba lada ngi khat aktin kasih lada ngi bujili da kawai pi don ye kata ke jing sngo pijur ke jing it kajur ke jing sngau na kata kadau ka jing sngau sen ai ka jing yamap ka jing isen ai bit ka jing isen ai bit ka don gan hapi ki kentai na kata kadau bipidani kita sayam bai o isen ai noi baduk tang shuyo i la yang dai ni am kam dai re ba ong yam bai ka to ko umat bipidon kami ka kum ka jing khan wat mut re banang lai lenti kami lami hi ndrai kami kat kum ka ba phi shem ka situation ka ba ong tin nong wei ka ai ka ba phi kandu kata kin kami long klem yap breu haying klem yap ukun suyam la yam ba yap ukun kan sudan emat kum kata dai ba kami ru dai ban ai ting e kum kita ndrai namar ba ki kin thai ki don ye ka jing ngau kata kan ka don lang ka jing isen ai ka jing ngauret ka jing len lade ka jing yama ki kan thai ki long ki bakloi ban isen ai ki bakloi ban yama kumbang alo ong men ne ku pau phet ying kur tang ar phau ru map si map baro al phau kita kin namar balai ka jing e kari ta ka ne ka tang sakawai ka jrong bha te ka kertang jong phi ki kan thai ki tulot bor henre ki khlan ha ka jing ya sha na kata ka daw pinlap ye gani ba ki kin thai ki sha e ki jing e ki kham khlan ar sha ban yengi ki shinrang u shinrang u kham tlot luat la ka tin jong oblei ka ong ka kan thai ka ba kar kau ka ba bau hen rai dei ma phi te ba khlan ye sha ban yengi u bom bau ngi te ngi ya kau re namar ho oj ki kin thai ki kham kau wat ai ying asem ngalap teng badai ma pi ban kam klan ya sha ngalap ye gani ka jing ya sha jong ki kan thai ka ba khaddu pinlap kum ka tu ka phang bangal akren ba lada ukpa ki khun uphet ki kan thai ki ya sha slam ha tat hadu lano ki babon ki long kemi ki khen buram mi ukpa mo de ka baburam haduk banda shim pada wei utengah kata shinrang upun melong ta
ngale ngalap I pala jong habakalok I don rui dang biria beng dakawe adu bangaya I itai kentai ngasuang kong ngadon lang te imyu I nga I pa jonga I pai da dien dia ngapat ngathit jing tiet ila terwai kata kalong kemi kata kesamlarang ba lada fitre long ngarungan sumarhok ngap idei pa pan ngiti imsa ke isa berkemina ngoong ye dai kong ai kong itu te dei pa jongi te de fitre ta syong kamon jong pi ngate la penya thu ka hok ngalada namari ne mentaru idon ke tengah kum tonta hang yong ngan hadu yang alai sngim bit punya kendo aying meka balik ranye kejing sisya kedai bandan nak kata kadau kini kintai kilong kebaya syap ye sakawe pa ikan thai ki don ru ya kawe ke jinglong ha kane ka kan ha kane ka kerteng mai kata ngam tip pis ngothu ni em ka e kata ka ba phidan ha ka tin nong we kombangan syukhat no ikan thai wat la ki tlot hanrei hadin baladon khun pat em ki kelalong kita ki non retired officer lane ki non officiate teacher ka bomot ki dei ki nong hikai bom ju song thai donใน long commission be song thai hikai khon ju don em ba song thai hikai ban snang ki khon ki dei ru ki ta ki nong hikai ki bam la ban bu bujli pila lap haying ya bujli ya ki ya imai Subui kumine long kemi ong ai khadu salong kemi no pha haying jongam ta atayo ngan le sisilong. Ndan em. Ikong chairperson in ong ye ikong secretary. Senang yara penlong kemi lem ho. Namar ngam ta artayo ngan sa sisilong. Tharai ki khun jong itu in ong mai. Dagana dagadeng kumta dagadiang terte. Mla te ban ai bujli hano hano. Sisin balong kemi la long kemi. Dayap rute walai mei layap mlare ben khat mei ki wei yo bai mei jong nga jong pi in khalat adien wat mot iki brio bayat lenting in syong mei kin thi kinda pinda ong kum ta kin pej dak khamat ka bahe tena kata kadau mla ban bu bujli kini kilong kemi dai tang ma ki be ki ban syong ha kene ka hima jong ki ka ban kong ka ying ka baar ka dai ka kene ka bagi yale ye ka hima ki penang kan ka hima ka ban kong apur thai ka dai kene ka yeng kan kum ka kemi lane kum ki kan thai kata ka dai ka ka ba ki kan thai ki dan ka dai ka kam jong ki kan thai kum ka kemi lane ka kam jong ki kan thai dai kan mau bha pa ma phi dai ki nong hi kai pomla ban bu bujli Kinong hikai school ladam em tulab ipet em wat daga ba em he Kinong hikai haying lada ye I begini ki khon dokro kimnut ban wat de ki khon rispa le se don ki khon ki bam pat nang pastat don se ki kimi ki ban ong ngan dawat no du khon banang pastat bat kilong kimi rum la ban ba garanti ye kata bangan da khanga u khon da ustad ba yo khambit pen ban sipausa ini de ban sngotu ya kata tang ini sakot hang ta mo bat ki dairu kinong hikai ki bam jukut rta tang ke jinyap ke penkut ye ki na markat dang don haying kini ki kimi em kin snang bai ikin thai ken ukpa te dala temen bon kulet snang ngalap ye kata katum ka experience bangi pendengkam ane ka research bangi yawat Ndai ki kentai namal bagi klan ka bor ka jing sngau ka bor jong ka jing it ru ka jur haki ta ka baar ngin namya keren jerong syu namar ka porta kala jerong ada ngin keren piabu ik topik ka bejrong ma ngan keren ba direct ya kene ka topik ki kentai ki ba pen pau ya ka jinglong riu blai da ka jingle bha ngan batai kelum lang no ka kata ka jing riu blai ka kata ka jing le bha namar la batai bini aku mau batai kini ki kentai pin saya khap ngia ka memori ru ban thap te sayo delete pen ban dai am dala bun than te kala khia ka kli te ka format hiru teng teng
dia ban sngot ho to nginya poi chi kene ka bentang ki kan thai ke ba pen pau ye ke jinglong riu blai da ke jingle bha kani ka ba mo kani ka mut ba ka jinglong riu blai kan pen pau tang hai kilong kmi ki ba yeng hang ne pol pet ki ba yalap nang ni ki ba long che person ki ba juir wai hai yeng mane kamut kumta Henry kani ka topics ka ba phibo ka jing riu belai ka don ru ha kata ka jing le bha ka bangile ya kano syabar na kane ka yeng ka ba kentang kamun ngile bha ngi don syabar na ka yeng ka ba kentang kata ka dai ka jing le bha but pile bha ye ki paraburi ban keren syapang ka jinglong riu belai ngam jula ban kelet lada on keren ye kene ka jinglong riu blai da ka bale bha ye ki wei don tang ka wei ka breu ka purthai ka ba kum kene ka ba phikwa bar ye kata ka breu la jutip da ka kemi jong ka jing isen ai ka modal Teresa ngapule benia bha shapang jong ka nga ie pat sngutenat ba ban pule ngala pule kumba laisin ye ki khana jong ka kani ka modal Teresa kayo janba bat ki kenthai ke bapen pau ye ke jinglong riu blai da ka jingle bha sngap ngan ai ka to kat ne ki mat ka modal Teresa ka wei ni ki breu ka badon ni ka men sim ksiar haba ka yat lenti ha ka wei ka sngi kala yo i ya wei u breu u bathia harut lenti jong kanilmar jong kanir ratan hospital uta ubriu umut ban lek ban sya sumar hakata ka hospital tang ba ka hospital kam sya namar baudei baduk namar baudei ubam dan spa ubam biang karem kabet kababha kata ka hospital kala pentia yu harut jong ka surat bat kam sya yu bansa kani ka modal Teresa kum ka wei ni ki breu ka badon ni ka donut ksia ka lech kita ki jaka kala yo i yo bat haba kala ya keren kala syam bam sya ban tiapang da ka pisana pelala de ka lech ban tiet iki dawai de shin ban sawan ayu to breu enda ka lawan pai na dukan ka e ka baja ka syam bau tau breu ula klat no penban kani kalapan sengusi ktang ya kani ka modal Teresa namar ba uni ubriu anda ulawa anda kalawan kala ulaklan no uni ubriu anda kalawan na kabatit dawai ban ai pendi ya ulaklan no saanut em ladangi syam kum kata kecing saanut kabamkai Henry hadin kata ka modal Teresa kum ka breu ka basta kam syam lari hai kita ki kam sniu kala mi syakmat ban keren persya ya ka hospital kala keren persya ya kene ka jaka daka baong bakadai ka hospital ka basumar ya ubreu palat banyakik sau bat hadin kata om tang bakanut ban ong gomta kalej ru ban ujor ya kene ka hospital bakala le sat ya ka men simbriu bat dai kene kan gejing slur jongka ka ba penlong ya ka sarkar hakito ke por ban pej binya bat pikir bha bat nyau kordor ya ka men simbriu kata ka wei ka kamben kong jong ka modal Teresa hadin kata loong haka wei pat ka step kene ka modal Teresa kat ba kadang ya enti kala yo i ya ka wei ka long kemi kene ka long kemi ka thia haka jaka brand nyut ka balawan penhap da ka tukali brand nyut ka ni ka kejat jongka siliang kala mong hadu kalebong ki knai kila daj ya ka met jongka hangta kalong renyang jongka la sno la satang kidkhiu kia par hakamet mudur se haja kabret nyut
ada kidai kikmi jonga ada dai mai jong ki kinut ban pek empai ke donut kene ka modal Teresa kum ka briu kam dai ai kam dan jingi dai bahayi kala lech sya kene ka lenti bat kala yo iya ka kene ka briu ka yam wow balai ko ang ba ukon udawan berat sat yang hang ni namar de ukon ba berat ya ka kumta ka modal Teresa ba kala yo iya kene ka long kmi kala ya rap kala shem mi kata ka briu kala ra sya hospital bat kala karpat ik bat hakaba khaddu lele ka hospital rukam pediang namar ba ka jing sitam namar ba ka ne ka jing pang kala ijli ban pech ka jing jaing mudur lada syong hamarten ka e ka banja lada ngi lada pi sakit lang hatu ka kali rengkar kitu ki jabo hakaba syutia pang ka e ka banja uai banut ban kta yang aye pi kumta ka hospital kamsha ban suma ka phakit syawai modal Teresa kum ka breu ka ba ie themen semi ki wai ka ba jule bha kale kum no kala yasa na ka banda jongka ha ka ba khaddu kene ka long kemi ka yo ka nye ka jakasa hang ne hospital henry ka ba ngau si ba kane ka long kemi pat kam slam kala klat no kam slam kala klat no ka modal Teresa hadin kata kala ngau tu ya ka jingkia ka mensim ban yo i baki mensim ki ba koridor ki ba empat dai ban klat ki ba empat biang ka karta ka ba ublai ubu ki klat na ka dau jong ka jingkendu ka jing slor kala lech chapo municipal ban kendu yo commissioner ban ong ya u singau bha ai bat penchna ying yanga na kabentaban sumar ya ki breu ki bedok ki barangli ki baka hospital kamsha ban sumar ya ki bat hadin ba ini ki municipal kelas ngau tu ya ka e ka baka temu kala le ya ka batam kala ai ya ka wei ka ying ka bakerteng ka dalma shala kani kadai ke jaka syong that jong ki pilgrim Hindu kumta kani ka modal Teresa hadin bakala yo e kene ke yeng kala thau jaka sumar brio nda kala thau jaka sumar brio ke e ka bakala le pitep kala ai kerteng ye kene ke yeng da ka wei pat ka kerteng da ka bakala bu kum ka Nilmal Raide Hospital ka bamut ka donut ka betelan ta ka de jinglong jong ne ka kenthai hang ne ka penlong ye ka jaka sumal briu kumba shispa ar phautli ki jingthia kaladan bat ka jingthia kala bu ter hnriu phau ki sinrang hnriu phau ki kenthai bat pidep ju yarap ai ki briu ju sumari ki jingpang balai phau jaj nadu ki pang yang lengkot ki pang yang tholi kaya rap kene ka modal Teresa kale abha hang ta phila shai ka jinglong riu blai da ka dor jong ka jingle abha khlem le siying mane khlem keren na ka polpet khlem yalap ha ki jinge sang ka jingle jong ka kham kor banyi ki jingle jongi bangi keren kala shai em hang ta ka ai ki jingle abha bat hakabakadu kani ka modal Teresa ong ka jingitu kana wei ni ki sadhu bajuan ban syong thaj hakane ka jaka syong thaj jong ki pilgrim Hindu ula keren banya ka tat anda la yo iye ki kam ke baka kale wan ma uru ula kala bamot lang bat ula khat ya ka kemi jong jingai ai barulah pediang yu Jisu ka jingle abha ka bakani ka modal Teresa kale ka kelalong ka jingyalap ka kelalong ka jing jatu bau Jisu dai babha unong pane katakan ka de jinglong jongka bat kane kelalong ka ai ka bakrang
haka bakat du em kini ki babon kini sadhu na ki Hindu kila Bishni babalai kini ke modal Teresa ke penlong kumta kini ke Jaka wat ke municipal ke baai kini ke Jakaru ke thau jing da kumni kumtai Henry kini ke modal Teresa ke Yang Scam bat ublai bat ka juong ya kini ki kentin kum kilong kemis ngotenat bahaban sengawi kentin jongka kum ke kentai nomar kini ke sister ka ong kum no nga ngamlong ai mau ulong ki ai ke baro nga ngamle ai dalade mau ule ya kita ki ai ke baro atau kim sngotenat sngosyong kiado kata-kata mau ule kam ju aina miladi kata kade ke jingle bha jong ki kenthai kabaki pen i ya ke jinglong riu belai sha ke perthai da ke jingle bha mudur kilong kemi hatola yo ini ya ka jingriu belai jong ke modal Teresa nakine ki kam ki bakakale layo i dikatakan larangi pai na kaktin jong belai ka breu ka bale abha ya ki wai pat ngin shem hi ha ka kitab ki kam apasta kaya thu kum ni larangi pule nang to na kalenong ka ba kendai ka dekat ka ba lai pen riu ka ong ba ka don kata ka jing pen ya ka wei ka breu ka ba kerteng ka Dorcas kani ka dai na ka shnong jopa bat ha ka wei pat ka kerteng senran ki breu ki khat ya ka Tabitha kani kalau ong bakani ka breu ka Dorcas lane ka Tabitha kade keju kadai ka kenthai ka badap tang da ki jingle babha ki jingle babha ki jing ai isn ai ki baka ka jule i ki badok sapule ya ka pin sashem agar khat baning agar khat ka bala pin reu kadai ka breu ka balle ba ya ka babha na kebentaban ai isin ai ki wei te kala ja kita ki sngi bakalapang bakala yamno ong tin jong blai bar anda kila ya pensum ya ka kila ya bu ya ka ha ka wei ka kamera ka bahaneng te namar bakal lida kalong ka bahajan jong ka joppa bar kita ki senran kila yo sngo bau Petros udon hangne halida hang ta kilapha arngut ki breu cha u kita kerpat yo u wat pentut hang to ka tin jong blai ka ong wat pentut bat unwan hadu hangi ka pemut wat pentut ai wat krentam ai te u Petras ulai yeng bat ulal lem bat ki bat andala poi ulai layalam ya u sya kamra ka badan maka kiriu kentai baro te ki yeng hajan jong u kidayam ngalaong menne ki don bha ke jing sngusen ai kidayam bar kita pen i ke sabti bar ke Jankop ki ba ka Dorcas kalathau men ba kadang don Henry Petrus ula be no ye ki sabar bar ula dem ko sio bar ula duai bar aba ula pai sekata ka met jong kata ka breu kala khli laki khmat bar aba kala yo i yo Petrus kala kishong ong kektinu belai kador jong ke jing lebha kamisyon ba tang na kado ba ka ai ki bedok kasam syaki bedok syaki konswet kahak ne na kata kada nga justunat bha ban keren ye kene ka benta kan keren na ka basya ye phigilong kni kano ka jingi sangan thai kano ka balang kabam don shu ya ka jingle bha ya ki badok ya ki kon swet ya ki kon rangli kata ka balang kadai ka balang ka balayap ka ba ka uklong snam jongka tit shu namar ba ka mission jong blai leng ba ka jingle bha kaladu Sngau tenat bha ban yo sngau ladang yo sngau biki balang ki jingi sang kentai ki jingi sang samla ki jingi sang kena ki le mission na ka benda ki wei pat
namar bakani kare ka mission ka bu Jisu dalade ui kai to le bha iki wai takin li ya kala ka jong jing sangan thai ya ka por ngam te se jubab imapi la ju ya rab ne em ka judan ne em ka por ban let ya rab iki wai ka judan ne em ka por ban no senyang sikilanot kum ha ka jing plu yeng ha ka jing syara eryong ka judan ne em ka por ba pi ai lang ba leng ba ka jing sangan thai syaki kon ki balayap ki kimi ki pa syaki kon ki bamdan ya ukhau ban bam lada kabalang lada ka jing sangan thai ka bamdon syu ya kata menno kadai ka balang ka bamtit syu uklong snam namar ka mission kalado bat yakum kata ka balang kan poi ka por ka bau Jisu un berngem kumba berngem ya ka balang hasmarna namar balang smarna ka ongkum no kas ngau badang ngau imba ya lade oh ngau syang shit akata ka jingi dai berublai u Jisu angkan mau yo pas ngau ba padang ngate ngala itu ba palayap hadai ka balang balayap sapule kitab jing penpau hong tu ngau shir kai ya ka balang ka bamdan ya ka kam mission ya ka jingle ba ngau shir kai ya do kata ka jingle ba ka bau Jisu dalade untuk kit bat bu jingli pilale ba kata kadai ka benta ka bangin yo jing hikai shwa ban le ba shwa ye ki baro ngin sedang nalade ngin lomlang ye ki jingle ba jongi da ka sedang nalade ngin ra hakimat jingi sangan thai ban nagimat jingi sangan thai leng ba ka executive committee ngin ai shiki wei kata ken kembangi ong kedai ke message ke best tam hadu kata-kata ke bau belayu sungu bhae sungu kumen bha hakis nam baladam pakai jingi sengen thai ka yo ban lej yarap ya katai ka wei ke jaka ri khun swet ang te mau khar nang ta na kaliang jungi ke jingi sang samlang yo ban lej a jing yarap ya kitei ke jaka ri khun swet hamau plang nang ta kadon ru kapor habang yui ki bedok ni persyang ban ai kat bala kadon kapor kabaki ya kendu ika plu yeng kum ki bangai lena ki no ki bomdai na kan hun niam ru kajing le bha kam ju kudau niam kajing le bha kam dai be phinjit tang para presbyterian commission ka kwa ban le bha yu bomdan ka kan hun ru kata kajing le bha teng ong don kinong hikai ke bahikai ban isi ye ke besniu ngamong ipi isi to ye ki tang ba ong ka tin jong blai jamnot kum ka paros sian kum ubsen yo ba phin sa sha nguit pat haba phile bha ta ken haban bisar te kata kedai ka mensim jong jing le bha kano ka balang ka padang don ye kita ka bamut kulong snam jong belai udang tit ha kita ka balang ki kot ki bala tho ada ki pastor lang ha kita ki jaga pule ki don ki bangala yo ban tit ki batai sepang kita lada kano ka kti ke jonga jong pi kam nang shu ban ai ngolem shekiwei haba pan jing pan ki bayi ngesam to se ailang ini kendiat kam don shu kata kajing sengau kala rong bai tang da kajing kapnap kakti kam kwa ban ailam shikiwei ngai yala de ba uklong snam jong jing le bha ulang tet shu bat habam tet shu uklong snam jong jing le bha kador jong jing riu belai kalam don shu agni kador jongi kata kita kajing le bha kapa kajing le bha kam dei pateng ha kabayarap bala ban ai mo kadon kajing le bha bam ai da kaspa bam ai da kapisa leng ba shimet jongi don ki briu ki badan kam ya kajing yarap jong ajong pi ha ka por siteng met ban pha ban batai ya kalat lenti ya kum kita ha ka jaka bakin ja lenti phila ya thu kadai ni em kale bha
naduk kaktian katlik pikiran da kabadan akor kataru kadai kelep ha namar ngi ngelamat sisin chatai sikisnong sajan khap borda asam ngilik program ngimtip len tisu ngia kelingi yang pedang surak dan kibaya thu da kabahak ngi poi thik kumbangi kwa katuru kadai kijing lep ha ki aya kapor ban batai ti yangi atau kim dei baki lep ha kajing lep ha kam kot tangkata si bon ba kajing lep ha kandan henrengan kedau shwa ka baningkong kada kajing lep ha ka balang ye ki wai kabar kajing lep ha nalayeng lesam ka balai kajing lep ha ye ki badok ki barangli kajing lep ha ye ki bapang basitam kajing lep ha ka snong ka thau kajing lep ha ka imlang salang kari berkajak benriu lara mangikum ki Kristan ngim don ni kata kajing lep ha hang no kata kajing riu belai kabaki beriu kin yo i yangi namar kajing kadai kajing lep ha te kapapen sedang lada uno beriu lep ha ye pi ong em ni beriu pada iriu belai ubreu ubad om itip ika besni lada pia kendu uwe ubreu utami ka pisa ka bapi penhap alpa wajar upen pai biang kato kada ka jingle abha ka upen pau ya ka jinglong riu belai ya ka jingem but lem dala ban le kumta ka bamut ya kata kada ka jingle abha Henry kumbanga ong namar bakapor ka yakstan si kenta kalayat kumta ngamban se ban pelengkat ke bala namar kene ka topik ke jrong adu kata-kata tongin yakot hangta kata ka jing le bha shwana balang nalade shimet ngamut ong le bha shwan nalade shimet sawan ra habalang kumbanga la ong menne ban ye thier ya taye kata ka jingmut ba bha jong phi ban wan ra compare nisha yo iya ki balang ki bapero pari kasi pitip hakapol Christmas ki julek kumto banai jingiram ngan ye thu ye phi da ka bashai ke ai ka bangi ye kendu manga uparlak bayawan lang ki balang hang ne hanong besap ka balang hanong thliu kabalang hakini kitan jong ka pedeng ba ka Meghalaya kom ka Shillong ka Soyong ka Maungap ter hang ne ki dei ki balang ki badon hakasayon balang badon hakasayon ngaju keren ya lagani ka kubor kilong kami kabalang jong yenong tliu balai ba pia od jinjar ka dei ka balang ka badon berkabesuk asayon kabalang kabamdan kejing syak pentut ano haka wayne kejing isang gantai temperance jing isang district ngarang wan keren haka tagisnam arhajar arpulai Desember andang ngalapoy hang tu ngalap baka ying mani kabaki syong kadai tang daw pelang kaben kabaki don tang daki ben school ki beret ya kane kamit lasna tang daki si lasut ker nasat tang daki pelang namar baya ka ying mane ka baki don ka porman shwa la thang no daki netkar nepali chatai ski than tersong awan itu ki blog tu situ baju ki tapi pe YouTube hilap ha du chatai sha asam ngilek nang kan ka gospel ki don ki balang badon teng ba khatsan kan rengot ki don ki balang ki bakum kita ki badon kam ye ka ti jing yarap jong a jong pi Kidon ki balang ki bapen pau ye kene kentin haba ki khat program ba ngi kwa ye ka jingi kai jong pi ngi kwa ye ka kubor jong pi kat no pin shim larawan changi ngi dei ka balang ka baduk pen pluk ye ka men sim jong ngong ye ki wat thi phimla ban thi ban ngam judi haba pidon kemen simban kot wat budar wat terwa kum kata
Bat kila don ki balang ki bakhot ru namar ngadai briu baju lek benruai keleng-keleng hagi praise and worship hagi singing festival keleng geri kasi ki don ki balang ki baterwai ngi hato lada khot ya phi si phau hajar kum ta pinwan nyem dei ki bakum kita namar ngi ki balang ki badang rit kiang ladon hakini ki balang kan mau em da ka baburam ngasyu tu don ki bangai ketai ke balang hang tai halum pelun mah ke barang syuai pen kha man ta dang gam no kitur ki ba peli ki khot yang ki terwa kum ta rei ngong yi tang ka wei ba pidon men sim khot ya kata nai perkhat bu shedin abang yo i ke ai nginang bantep ngitip ban bisa na kata ban ngi judan ru ke special gift ka kenhun bangitam lada pidon kena ko bentang ngilek de ka ai syaki bantam baik ang to klem jinglot sipia don ki pakum kita raya kata ke jingmat ki balang syawai na kata kadau ke don kami ki jing sengen thai belahe kumne ban le ye ki kam mission ban le ye ki kam mission don kawi ke balang em ngalek ban keren ka woman Sunday ka barang syudam mariarung taying mane ngasngau ba kadonot kala pai ta ka ying mane kalatap da katin ka ker da kasik ki balang ki bangai yang ta ki don tang kumba ndayin bat ki syong da kasik yang unong keren bawana baru ki pensiona da kasik pensiong hang ta ia pan map na ngama ba yo bisa kerai agak de jinya lap ngileng map ba yo bisa kerai dai nak tahu Chris ngong iki kene gade ko jem tam ber ka sembok tam na dengan syam long kene ka balang sikini ki pedang shilong ki pedang jong kami khalaya ki dai ki balang ki badan ha sayan tol jang phi seki jaka khap bodar wat ye ki ying mane dang syatha balang ki bakum kita kidon kam ye ki jingle bha ngadang penya keren ka wei ni ki balang syatai ki thain boy bar ka wei ni ki balang hakan hun hang te ha nong ba shilong da ka bang ye thu ye ki to ki nong kip kam hang to ha bang lech ki ngayo i ye ka jingdon kam ye ka ti jong jing yerap nga marwei uberret uberia ngamla to se ngin ye join ngokumen bha bengi jan da ka bor jing sang samlanang tei la lech ban le advan Christmas hakata ka balang ka bangi itu ka balang ka bale bha ka dei ka balang ka badon ye ka dor jing riu blai par ka ei par kata ka balang dei ne em mangabat maphi ka jinglong balang ka don arjat pide ban sngutu ka bainengkong ka balang ka beri kabaar kabapau bon ba habak ayap kabalang kabapau kim sngau thu bagayap kabalang kabari bar habak ayap kabalang kabari kim sngau thu bagayap balang bapau kabalang kabapau kade kene ying mane ka bangisyong kabalang kabari kade em ka ying Kristan lara ki ying Kristan kiyap aga jing syakri belai berkajing le bha kani kabalang kabari kabapauru kayap mdan te bawan sini syonglut haying namar balai bang ang kabari berbapau lada mdan balang hangim mdan ying mane mtep badan Kristan lada mdan Kristan mtep badan ying mane na kata kadau Henry kektien jong ublai ka ong to hikai ya ka ban le bha ban pelaj ye ka basya ban bor ya saj na ka benta ki wei ki khon swat bat ki riu kan thai ong kitab Isaya i wei nyau ke stiu por ka baal si tesleni ka ong wat thaj ban le bha ka bayar rap ye ki khon swat bat ye ki riu kan thai ha ka shipa kata ken ka jing riu blai ka basngur klam jing tho bria hakmat ublai ong ucakap namar ka jingriu blai ka don ya ka ta ka jingle bha ka jingle sbun ong upetras ha ka shithi baar iwe nyau
ta ki dei ki barok jing le bha ka dei ban sedang na ka tien ka thli namar uneu thli ubangi kerkhu ye ki wei tang na uthli ni long ki briu ki besneu ado kata-kata bon uthli jengi upen bam ye ka besneu bon uthli jengi usat kren sneu kumbang jakap dan ye ki jing le bha ye ki wei lada uneu uthli ukren sneu ukham sneu arsha banyaki kam bangile kan mau bha lada uneu uthli ukren bha ule bha ukham le bha sansha banyaka bangi no ada kakti ni ai da kapisa yikino kino ki breu pitiep ni em uthli udan ye ka bor ong ksti jong jakam nga mentangan shu ainuk sang awan haying jong pi ngan ong ani shu ainuk sang alek haying sekretari ngong ye sekretari ani ka kong chairperson tapi ka keren ben ye pi telapalan kadang ben langi dekat eksekutif sakine kin khi thman em hadu kata se ba ngalet sei kong chairperson ngan ong ani ka keren ka kong sekretari ye pi te hadu kata ka khine em ka thma jing le bha ka ba shkai ber ka ba khrau ka don ru au new thli pat ka ba khat du shwa bangan syong namar ka por kam sya kum bangalaong pan hikai lut ikani ba khat du ka dei kani ka don pat ka por ba ka jing le bha hakini kisngi ka don arjate ya ringkat kini ka jing le bha ki don ki jing le bha ki bale bha tang naga benta ban yo buram yaladi dayam ban yo buram yaladi le bha ye ki wei ban yo buram yaladi khamtam ka juk social media ngidang ye keren menne hakali ai singo bhai shaki ngale ngapun bakeren ngong ai ke wei ketindut ru labu status kata ya ki don pat de ki jing le bha ki badai bandan ki badai ban ai ha ka social media ni dei benang bat hendrai ka basngo si pat ya kane babon nangi ngi kwa tang ka buram belai lara don ki bakum kita ki jing le bha ka ktin jong belai ka ong da ka pamaham ba ye kita ki badon ye ka dor jing riu belai ki balen no ye ka bor jong ka belai un sale ber un saai ka pai no kermen bagi jing le bha jing ki nam long kum ta andrai ha ba phai shikane ka dor jing riu belai ka ki kin thai ki ba pen pau jing long riu belai da ka jing le ba bha em agini ki singi menta pa kala stam bha le bha kelumar kam long hingai em sule bha kat balap ru kam bha namar balai ka jing bam bha kane ka jing le bha kane ka por ka jing bam ngau singan shu ban le bhai ki wei ngan ong ka dei namar ba ki briu ki lalalot spa palat ha balalalot spa ka tin jong oblai ka ong ki briu ki long ki balalot spa ki dei ki bariunar ki ba hangamai ki bam don jing map ki ba eating iladi na kata kadau andala don kane ka jelai ni em ka kampenya breu menta ka sedang banja hari kasi bat habala jelai ka kampenya breu kadu katai ka jing shisha para breu ha jing em jongi namar balai mting ban sushen shani aklumar ai nuksa mentah lada ki don ki breu ki bawan pan jing erap na phi shiteng lenti nang tai nagashnong mauthlong ai nuksa kin wan shane rengkat bat ka jingket ka ba ikhia ha ka dor khamat ka ba ipang phi phi ya da kali la ban long ki ibat kali na phi to erap lem seba namar pat bakane ka perthai kelas new shaba palat kabu kajing arta tien yang ngiru ngin le bha ne ngin nam le bha namar lada le bha em pitep bon nisha penyap diladi
tin jong ublay kitab Isaya ka ong kumno. Haba ki beriu akun Israel kila mane blay tau. Hitip kila shna ya ki blay da kaksia. Bat wat ye kito ki ba mane ya ublay ba em ki penyap. Lada don pat na kito ki ba mane blay tau ong kitab Isaya san kendai. Lada don pat na ki ba prusyang ban kala ba mut no sya ublay ba em ya kiru ki penyap. Ublay bitar. Te hang ta kam don syu ke jing chania. Namar ban chania than ru namar balai kam long ke besuk ini kisingi mentaban syule bha kat balap besyan. Kila don shibon ba ki breu ki balai bha ki mat pen ban ye ke jingyap. Ki don ki jingjai ki ba ubreu uthia leng kitab asurak haba lap i kum ba ula pang ula ot ula shitam andala mi ban ya rap ban le bha ya uta ubreu klempep ka bas ngausi ki mat pat da ka jingsha penyam da ka ba bom kala ya kita kinong yarap bat haju ki yap pen ban kebun empat ka jing artatin bangin le bha kalong le yukum ni haba le bha ka jing shisha ka tu ke ban shinya kadon kapor bagi beriu ki mutom tham bai da kabori ke jing shisha bakane ke jing shisha ka de ban do bai kam dai te ban yeng ngalaya thu shi haga rensam social media kat bangadang don na shilong laingut ki beriu ki rung hakali ya kapor ba blog ndalai rung ki ong yanga we ni ki besyong kemat uut ya kata kajat bang ayu mengada kali habanga ka kali ngayeng blok kumnongan yu yu klam lai ki ong yanga ba me dai ban ai bai dawai kum ta nga namar bang klam yu mano bam kwa ban ye kren ye jing shisha naga ban ta ka jing shisha nga ya tai be bangam ai de le ro ndai ngong ye ki lada pi ong ngadu kata banwat ye jing shisha yang in ye let sheki pulit ngin let sheki jaka sumar bantas yo bakam ja ada dap bom dai tingin sale ke badan kam ada lap badai ruan saai ka ba ta mari ong mengakum ta kis ngotu bakane kan nia jong une ubriu kan sayang pe jing shisha kis ngotu bakane ke jing shisha ka ba ula klai na ma ba klem yu te ula keren de kita ki an te jing shisha on salam ban salap bo une ubriu uthak kiele kumno dakatari ki sayang aki penap nakerung we na din arngot kia say tari we tu syong bay tinga nga syong marway hasid driver la daw tu we usutan ben rendang rungayam une we nang dongso ya ong yang ala dang imut ban keren pat daga bejem para kasih keren taf aduh kata ngam taf keren ni jing shisha ndrai ki ya ong yang ana mar ngaru mario i kata mano bom shooting atli ki white laingut rang ba ngaman ngong iki lada pis ngaw do kata tangga we ngan syu ai ta ngan ai ngakwa no te ban laj no naki bat ngala syu tendap hajing syala tanga syumi syabaru ka biang ndai ngam nang syu ben lei namar bang akwa be ben keren bang amle ye kata akapak hadu nga ai ngamut ai san spa tingka kan bangarang sei ke pisang ngadang nyau ben sei ka we ki kini lot ilai ngong ka bah bangala laj nek ti jongki kata ka jing yo syok ka jong apat ya mangkata ka puar ndala dem nang tangamut ban laj syamau pat ngapoy sinegre nama bagi jing mut karung betang syaki balai bagi beriu kilong gumne ka jing shisha kam don te wala people syang ban penpau kinyon im pet kumta ka jing le bha kine kisngi shiken tien kabangan sa syong no haba pile bha ya no ki kan thai ke ba pen pau ye ke jinglong riu belai da ke jingle bha kamut tang ban le bha ban yo sok ha ba phile bha ro pin sai kan du ki jing e lai phau jat ka tin jong oblai ka ang to khmi bha te kum no phiar om kum ki bam start henrai kum ki ba start da ka ba sius pa ye ka por na baba ki ne ki sngi ki long ki ba sniu adu kata-kata baru Isaya upen shisha ken ka jing shisha kalayap ublayun kerku nang batakan ke jing hika